Ka sinengkong kata yo pasau ka porpas ka jingpule na kam jung apostol kelenong ka bakat wei kerkot iwei hadukat pra ki apostol bat ki para banget keleng ka Judea kila yo sneu bagi gentil ru kila yo preng ya ketin utrai ublei habau Petrus ulat le cha Jerusalem kito ki bakersyan badai ban daot share ya ki gentil ki bakem dau ya u Pila ya syong basa haying jong ki gentil baklem ot share bat pia bamru bat ki kum tau Petrus ula ai haki ya kacing batai nadong syadong ya kata kabalaja nadu basdang kat ba kidang duai hanong ba jep jopa kilayo ipau ngalayo I balwan hiar ka re ka ka ba I kum ka janyer ben ka ba he bat lap penhiar ya ka na beneng na tedu barok sautli ban kala sange hasenda chunga ngala pej benia syapo ban ngali I ya kimrat kimreng ki bakanja bapar bat ki kisim klau nang ta ngalayo sngew ya kasur ka baong hanga yang joj go Petrus tepenyap bat tebam Henry ngala ong dalile ruem go kenrat kajen bam jaklia ne bom khoj kampat curung hak sentur junga kata kasur kala kren biang na beneng wat new bom khoj ya kata ka bau blei ulapen khoj kane kala ja laisin haba kaduru la ring biang ya kau barok kawe syabeneng hakatahi kalimat laingut kibriu ya ki balap ha syanga na kaisaria kila poi ying kebangsa umen sim ule tu yanga banlej bat klem ta artatin kine ki para banget Henry ngut na jopa ru kila lej rengkat bat nga syakai saria bat ngila ila lej baro haying jong Cornelius une ula yatu hangi kumno ula yo I yau angel ubala yeng haying jong u bat uang ha u topa briu syaga jopa ban khot yo wei briu ubakarteng u Simon Petrus ula keren hapi ki ketin ki bapen laj im ya pi bat baro shing bat haba kelas tang ban keren umen sim bakhuj ruan hiar halor jongki hakaju karukom kaba ula wan halor jongi menshua nangta ngalakan mau ya kabau try uong Uyonis ula pen baptis da ka Henry un sa pen baptis ya pi nau men sim bakhuj kala long ka basai ka blei ula ai hakitu ki gentil ya ka ju ka jing ai ka ba ula ai hangim men ba ngila lej la ngej hau Jesus Christ te u ken ban khang ya u ya blei onda kilio sngew ya kane kim wa daw shu bat kila ya ro ya blei da ka ong te ublei ula ai haki gentil ru ya kalat ban kala ka jingmut bat ban laj im kaktin jong try ngisungu ya blei ka jingpule na gospel kat kum Yonis kalnong ka bashpau kat kot iwei du shpau hakata kapor u Jisu ula ong shisha nga ong api uta ubom rung hapo kasem lang brot na kajen khang Henry ubakiu na kawei pan klenti utau briu ulong nong tu bat unong lute ubriu barung na kajen khang ulong unong sharai jong kilang brot unong ap jen khang bapli ya u kilang brot kisngap ya kasur kajong u bat ula khot ya kilai kilang brot da ka kerteng bat ula elam ya ki syabar onda la elam baro syabar ya la kijong ula iya syakmat kejong ki bat kilang brot bat u kibut ya u namar kisau thu ya kasur kejong u ya mender kin ombud Henry kin pet ya pet im penban ya u penban na u namar kim so thu ya kasur jong kimender
Uji su ula penan kam haki yakane ki power. Henry kim siu thu yakata kabaula kren haki. Kumta uji su ula ong piang haki. Shisha nga ong api. Nga long ka jen kang jong ka sem lang buron. Baro ki bawan haswa jonga. Kilong kinong tu. Bat kinong lute Henry. Kilang brod kim sya skor yaki. Nga long ka jen kang. Jar bawan rung. Da nga un lait im. Un wan rung bat un ommi syabar. Bat un yo bam. Haki dew lang ni. Unong tu uwan tang bantu. Ban penyap. Bat ban pendu. Ngalak wan bakin dup yo jing im. Bakin yo ka jing im. Karhai. Ka gospel jong try. Ka jing ro yeme ku Chris.